Dei namar kata nga ïathuh ïa phi, haba nga rung sha ka jingim jong ka politik, nga don ka jingkut kaba shai. Bad ki paidbah, kaba long ka sur jong u paidbah, dei ka sur jong U Blei. Ngi ngeit kata. Bad dei namar kata mynta ngi ïoh ïa ka party kaba kyrpang ka Voice of the People Party. Ka mut ka sur ka party jong phi, jong nga, bad jong ka lawei ki long dei ki pateng. Kane ka sur ka party jong u paidbah kam dei ka sur jong phi paidbah. Kan dei ka sur ruh jong ki pateng sur hapoh District Council bad hapoh Assembly. Ka mut kaba da ktien nongwei ka Voice of the People Party bad ka long ruh ka Voice of the Voiceless. Ka long ka sur jong kita bym don sur. Dei namar kata u paidbah, ngi kwah bad phi iwei pa iwei, ryngkat bad ka ri baroh kawei, ngin pynbha ïa ka na kaba bha sha kaba kham bha shuh. Dei namar kata u paidbah, pynkynmaw ïa phi ba u President jong America u ong kumno? Wat nym kylli ba ka ri kan leh aïu ïa phi. Hynrei kylli ïa lade.